Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kenhun jong ginong yalam kesenjuk kirang ba shnong ka Ribhoi district balalam khmat do ba bibi makdo chairman mendagasni ke lalit bane kendo yu abilash baranwal deputy commissioner bathama jong ka Ribhoi banakran halor ki babuan kimat ki bedai bat ka Ribhoi district habakran shikala pathai khobor hadian ke tege jinlet kendo u chairman ke SRS Ribhoi uba bibi makdo ulaong ba kumbala yu i ke jingsha kentho ka Ribhoi district haki babuan ki diang khamtam me ka rukam trekam u deputy commissioner barim u arpit upadhyaya kesenjuk kam kuat satia ba uni deputy commissioner bathamai ke district ru unlong kumju Henry bonu ai ke Jingkynrei lang bat kesenjuk bat kipat ba ka them Ribhoi hi barok kawe udah thuru bakimat ki belayo banekran ha ke singi ki gentup ke Jingkynrei jung Drok ha ke leng ki benta jung ke district ya ke batang kinong yalam shnong kimla shu ban te lakam ulapan pauru ke jingsngu benyau balada ki bor shnong ki yokem tang shikanta arkanta ki lalait no bat pen pauru ke jing e balada ki bor shnong ki le ke badan kamru kisha kenok benban baki shim ya kaan hakikti. Ula ongru ba klem ke Jingkynrei lang bat kinong yalam shnong kan shim jing e shikat day ban penduk jat je udrok. Kumtala dan kam bandan ke Jingkynrei lang ringkat namar kinong yalam kitip kam ha ya ki kena ki badan benta hakini ki jat kam ki baju penmi jingkul maru haki shnong ki thau. Sakawe de kamat ke ba kinong yalam shnong ki layok banekran hakani ke sngi kade halor ke jingki phalo ke shong suk shong san hakini ki sngi kala air in a line permit ke Meghalaya Residential Safety and Security Act kumba ka Ribhoi kadai ke Jakarung syakajela hagani kaliang ru kadan kam miki bor penya district ban ai ka Jingkynrei lang ka bapura bakinong yalam shnong ban ithu iki barjala ki bawan rung syakajela utai unong yalam ke SRS ula ban juru ya ka jingdon kam bandan ki jaka ajing sumar ya kite ki brio ki balongop hagi jingdi lani kata ka rehabilitation center khnang bakite ki samla ki balongop hagi jingdi kum udrok kinyo ya ka jing selok bajing sumar bakin la ban kala ka bamut ban lait na ki kintri jong udrok Shushu ula ong ka weipat kamat balayok banekran kalong halor ke jingbe kali air bandawai ke ILP bat ke MRSSA. Namar ba ka Ribhoi ka diga jingkhang ba jong ka jela bat bun ba ki bar jela ki barung bami hapo ka Ribhoi kumtala da kamdon ke Jingkynrei lang bat kirang ba shnong kalong ka ba e ban te lakam namar ba dai tang kirang ba shnong ki bala ban ithu yakini ki non tribal ki barung bami hapo ki shnong ki thau. Nang singi nagaliang jungi ka sunjuk kerang ba shnong Ribhoi ngiwan ban kendu yo DC batmai jong ka Ribhoi district ma pangi kwa bania kendu bani krat padu na banta ki kam gi babon na Jingkynrei district yongi namar kumba pilai hi nu DC bulale jongi bon jing syakan tho te na kata daw ba ngim kwa bon nu DC bo mantaru un nam ha ki babon jing syakan tho un trei rangkat bat ngi ki dorbasnong bat ki paj ba hi kumju bat ki kon joka Ribhoi district ki brokoi ki mat ki bangi kran metasni bod DC kalong ba sapang mereka jing Trevor ba jong Drok sa kaleng jaka jong Ribhoi district ya ke ba tang mangi kirang basnong imla su ban telakam telada mangi kirang basnong i obat ya ke di drugs ke ba di drugs su ladang i ai saka an ru tang sikentar kental lalai telada ngile mangi ni pedan kam na bor snong ru ki ong bawat jubat ya ka anya kti dei kata jing e ka ba mangi kirang basnong ni ya kendu enrei ke ka ba ngi sutu ba lam da dei ke Jingkynrei lang bat kirang basnong kancam jenjar sibun ban kendu ya kini ki jingsniu ko drugs mar ki kena di drugs ki tembi ko pun ki jing kumar po sno ki jing penhuri ura po sno ke tu ke tim ke tok ke skor kata ke dei ke jinglong jong ki kena di drugs badai tanggirang po sno ki bla ban itu ya kini ki brio kabar ngi kren ha ki jing dei bat kini ka jingki jong ane kal air ILP kal air MRSSA kabaki kon samla jongi kilayele ibdan kam ngi Ribhoi ru ibabun gi non tribal gi balek ki bawan gi borong gi bami tenrei lamda dei ki Jingkynrei lang bat ngi ker basnong bat district administration ngi nomla bani thu kino gi bawan kino gi borong ten mar kata daw maka dei ga gateway jong ka Ribhoi district dei ga gateway jong ka Meghalaya jong ka notice umagi ong ngi don kam ya ki Jingkynrei lang bat ngi ker basnong mar ker basnong gi thu kino ki brio ki bawan thamai kino gi la saslam kino ki baba mat kino ki basni tang kini ki mat ki bangya kren ta si police board ei bat ka jinge jong kini ki khna ki ba di drugs kalong ba badang iyo ban kam ye ki ru tang skenta ka police ki apply mar ki ong ba omdan ya ki jaka set ki bobyang nam sa jong ki tengi gila ekran manta ba UGC ba de bandan ki rehab center ki bang lada yo kem kungo de ban set ye ki syakatu jaka po Ribhoi mar gani kan yarap sibun ban set ban
ai le eki ga counseling nang begini kena ke di drugs ki bangot bu drugs kindon ke jingkla bomut kidon ki private center ki badon nang ni Henry ki babun ngimla si ban sion mar ki ram pala ki badon ti bas ngotanat mentak sni disi la kula bugong ba yamata support wat chwai kano ka yeng ka ba nagalyang jungi ka ba snong ginwan ba dia ka bai wai yeng unsiu hi nagalyang ka district administration kata ka di khubor ka ba ni pun bana di ba jong dong Ribhoi